Konven kapara utrai Yesus Kristus. Kena kesengi ngin yapet bet kemiyat yalade lomba kasiti syaki Hebrew long pakhat lai dekat ke besar. Tu kentiu buram ya kejing poi kha poi man hakir kom barok but ai pakai jing tia kurim kan long ke pak klembit tingit namar ublei unsa bishar yakiri auria bat kibak kelim. Komen kapara kane kede kawai kejing khat yangi iwei pa iwei bangin long kibakoi kibashong kurim barokhoi kede ban long kibakoi ba kejing tia kurim kamdei ban bit tingit nikong kebangi dei ban wat halade kede ya ke dau tenrai ba penlong yangi kibak kelim ba kiba penbit tingit ya kejing tia kurim kejongi abangi pej na ka gospel kum Markus kolong ka banyau ya kejing hikai jong Jisu yaki ki dau nang no kami kine te ngilaban pej kumne gospel kum Markus nong ka banyau dekat arpau kata kepami na ubreu ken keba pentingit ya u naba na syapo na kadonut ubreu kimi kijing kwa kibasniu kibayalam ya u bantu ban peniap breu ban klim ban kwan lalot ban lek ki kam sniu harukom kajing syukor kajing klemrain kajing pihun kajing thadrong kajing hangamei bat kajing mutlabbi Barok kini kijing sniu kimi nasyapo ubreu bat ki pentingit ya u. Tikum kini kijaj pop apa ngidon apa ijongi ka penlong yangi suki-suki ba ngin penlong ya kijing tiak kurim jongi ke babit tingit. Ngi kelalong ki baklim. Henrei kumba ong waktin pareng nip in the bud. Kemud amar ba don kum kini kijing sngau kijing mudur na syapo kad onur ke jongi ngide pan weng no si sendan te ladai ngilala ban sensyar yelade hakane kerukom pan ngilang ru ngidon ru ya kabor ban sensyar yala ke jong kamet bat ke jimut cimpurkan namar jong umen sim bokui ubaladon hangi naduk kasngi bangi layak ya ke baptisma bat namar kumba Paulus apostol hikai yangi uta ubadan hapo jong pi ulong uba kam kraw bat kam klan ya uta bat kita ki bor men sim ki badon habar tikani ka dei ke jingkermen ke bangi don kene ke jing klan bangi don ka syong hangi ba ngin weng no si sendon ne ngin i ladai ngi enjoy bakin kum kine ki don bat ki yai trekam hapo jongi bat ngi mlei ai kita ki kin sapen long yangi om dei tang ya jing tiak kurim ban bit tingit ngin penlong ya bun jat ki ki bangi sngau bakim lei namar ngi penlong melin yala de ban ong ban pasiau hilade ban set ya katu ka men sim jing ati blam ka bapa ka ong kene ka pam dei bat ngi pen sangap jar ban hikai sniu ya ka jing ati blam bapa da ka bangi ong kam lei kabatang syu perkhat kwa syuwan haji mut perkhat ngam syem lek pop da kamet kum ta kam lei ngi kai pen paklai ya kejing tip lam pa jeni dia lada ngidan hapo ki donur ki jengi kum kini ki ba ujisu ulajer te ngi pan klat no si sendan ki kino ki jing pentut ngi pan klat no si sendan ha gospel kan kum Markus hi mentapat kalau nong pak handai uji su wong kumno kita ki bab pentut yangi wong kumno kumta lada kakti kamon jopi ka pen le pop ya pi to ot no yaka ka khambha ya pi bandrung duko ha ka jing im ban ya ka badan artli kiti ban le shadu job shaka ding bom julip palada ka kejat jong pi ka pen le pop ya pi to ot no yaka kan bahaya pi bandrung tko ha ka jing im ban ya ka badon artliki kijat bat ban syabrat syadujok ker khot sapun riu bat sau punyau naka lenong ka bakhandai ke gospel kat kum Markus
te ujisu hikai ngi kumno de pan khat ndo ila de na bar khat kini kita jingmut jing perkhat ki badon ha ka don nuat ka jungi bad bakumta ngin salong ki bakhu shisha ngin salong shisha ading ong bang ham ju le pop ngin salong shisha kumta rekat bang ngidang ai lat ya la de bandon kum kini ki jing perkhat ha ki don nuat ki jungi de ngin sa teng nak away ka pop syak away pat ka pop bat ngin sa shem bau ngilik pla ngingop ha ka ju sikaju na barbale ngim pendekat ya la de nakine ki bar khat ki breu ki jinga dei ki jengmut jing perkhat ki ba pentut yangi ngi de pan ot no yaki klau no yaki de dakumta ngin sa la bandri khu ya la de ya ka jing tiak kurim ka jing ade kurim jangi ki pop ki ba persya ya ka jing syong kurim ka bakhui kum ka jing ya hap samla ka jing hap kurim ka jing kelim kini kidong ki pop ki balong persya ya ka jing tiak kurim ka jing hap samla tang namar ba fi ong ba i bat pinsya syong la ka ya syong ru kam lele ka lele ka de ka pop persya ya ka sakramen jing kentiu kurim ya ka jing tiak khoi jong ka jing tiak kurim ka jing kelim ru kaju ka jing le bor ka jing le ibeng ka jing le syaki nuti syaki prostitute kine bro kidei ki pop persya ya ka jing kentiu kurim ka jing le bijot ki kentei ki khna ki khun ki persa kine bar khat kidei ki pop persya ya jing tiak kurim de ngi perkhat ki puson ya la de bat hikai ru ya ki khun ya kini ki jaj pop ki ba pen sniu dur ya kalong yeng kalong sem ya kalong yeng mandrin yeng jong ngi ki kristan ba jong ki parabriu barok namar ba ublei ulai yangi iwe ka kerdan ban long ki khun jong ublei tingi de ban weng ba dekat na barokhat ki jingle ki jingya dei ki ba pentekut yangi nangi ya ka jinglong khun blei la thau yangi balong khun blei den mar kata dongin kiar na ki akor pas niu baro ya ka jing muti perkhat pas niu bomman baro khoi do try unirap yangi iwe pa iwe do man simba khoi unikai yangi ya ka jing si sha baro syapang kano ka balong pop pat kano ka bom dei pop do try unirap yangi dan ya ro yo try Jesus Christ